Lai sngi hadin kanong bisar Catherine galalap yaladi baman kapor ka jupur khat shapang jong ka lili namar mentag ladon ka jing sngophar hadin baka kali kendu bat ka lili haga ba kalala ban penkhi yalagi jong ki kti ki jongka kalala ban bam yaki jing bam ki batemat bat kaladap da ka jing phu samrkhi haga ba ka ki kendu ba ki bru hasurak haga step jong ka sngi palai ba hangne ka Catherine kal sngophla wat yaladeru kumta kala phone ya urobat Hagaba kala yo yu number phone ujong u naga file hapo jong ka ying bisar. Halo, u Robert ula jubab da ka jing knyo. Master Mitchell, ngadei ka nong bisar Catherine Westbrook. Kat nong ngadap da ka jing sngof la habang yekuran bat ka lili. U Robert ula snap jar sipor hangta. Ha ka jing perkhat ka jong u rana perkhat ba ka ta gala bandai ka jing riam yu u. Kumta ula jubab hooj nong bisar badon buram. Ka lili menta ka bit ka biang. Bat ka don ru hangne menta. Halo nong bisar badon buram. Da ka sur jong ka jing ai khublai perta ka lili. Ya ka Catherine. Halo lili ong ka Catherine. Bat ka dur khmat ka jong ka gala dap da ka jing phu samrkhi. Tang mar senyo snow ka sur jong ka khna ka basan senam. Kumta hangta kal ong kumno pla perkhat halor jong ka jing rap ka jong phi yanga. Oh, kat no ngadap de ka jing sngob ha haba phi phone yanga menta. Ong ka lili da ka sur ka bakman. Man ka sngi ngala ju perkhat tang saphang jong phi. Hato phila ban wan ya kendu yanga la hangno. Ba ningkong ngani kendu kum si parlok. Namar ba ka long ka ba ban ya rap yano limda ngim pat syam la itu iwei pat. Ka Catherine kala perkhat hangta. Bahai ke babon ba kisnam ba kagla long kum ka nong bisar. Ba om padon manu ru ki bakwa ban ya long perlok haba ki ya kendu bat ka hapo jong ka ying bisar. Kum tai kal ong hangno pikwa bang ni ya kendu. Pitip ya ka tu ka wei ka pak ka bahe ka ber hapo jong ka surok mampil. Ba ka don ka wei ka pung ka badon ru sibun ki han. Bat sibun ru ki sentiu ki bi itenat. Phila ban wan ya kendu yang ala syai ha ka por lai ba JAA. Ka Catherine ka lapik ya la ka jong ka kalendar ka jong ka. Kumta kala yu iba ki don ki kam ya kaba kahab ban pendap ha ka sngi kaba kum la shai hapo jo ka ying bisar bat kala perkhat ba kata ka jing kwa ban lai kendu ba ka lili kalong kaba kham don kam ban ya kata ka jing pendap kam hapo jo ka ying bisar kumta kala ong ho lili ngan sawan ban ya kendu ya phi hangto kat no ngadap de ka jing snow kaman ong ka lili kumta kala ong nong bisar bahok snow ha wat nom phong ya ki jan kum ka nong bisar lane ya ka dur khmat ka jong phi kum ka nong bisar hanrai shuan ban ya kendu bat nga bat haga janmit jo kata ka sngi ka babut ka Catherine ka pentelun ya kata ka wheelchair ka jongka sha ka ni ka pak bat haga ta ka por ka don ru ya ka jingklumar jumut ban ya ki snam ka lik no baro kum ta ka la phong ru ya ki jain rong blue haga jaka ba kan phong ya kata ki jain kum ka nong bisar bat haga sin ka ban ningkong ru ya ka ba ka la ta la pen ya ka dur khmat ka jongka bat haba ka poi hang ta ka lap ba ka lili ka dang shongkai hapo jong ka ta ka pak kabadon ka ni ka pung bat ka phong ru ya ki jain rong stam bat hangta kadang ai jing bam ru ya ki ta ki han ki badon hapo jong ka ni ka pung bat urobat ru udang syong hajan jong ka ha ka ta ka jakashong kat ba udang pe kai ya ka jong ka khun ka ba itap man sim ka jong u kat ba kai ka re kai bat ai bam ya ki ta ki han hapo jong ka ni ka pung nong bisar ba don burom khot ka lili da ka ba kala ka we ru ya ki ti ki jong ka ta ka jing sngo kaman ale wan hang ne syong bat nga kumta ka Catherine kala pentulun ya kita ka wheelchair ka jongka hajan jong ka ni kupung bat ka lili ru kala tur sata sejan bat kala syong ru hasenda bat ka Catherine bat kala the ru katu ka ne ki jingbam ha ka kti jong ka Catherine bat kala ong kini ki han ki long ki bla than bha mata ka sngi bat tang haden khindet kenta ka Catherine kala lap ya la deba kala la ban le bun ki a ha ba kam sam la ban le ha ki di snam ki bla dap Hagaba kalala ban aibam ya kita gihan kibadon hagari ka pung kala sha skore ka chithu khana jong ka lili saphang jong ka jinglong jong ka wei ka han bat kalar khiru namar ka don ka ta ka wei ka han ka ba persang ban kiu ya ka wheelchair jong ka Catherine namar ka kwa sibun ka jingbam ba kanyo nong bisar Catherine ong ka lili kat ba ka dang pet ya ka jingjingi jong ki han nala ban kali ya phi hoi phila ban kali om lele kumta ka long haswa ba phen accident ka ka kam ka ba phi snotana ba phen le ta Catherine hang ta ka la perkhat sipor kumta ka la ong de ka sur ka ba jam nga snotana ban shat bat ka ne ka kam ka ba nga snotana nadu ba nga dang khna bat wat la habang la he la sanru nga ju snotana ban shat saudong ya ka ying ka jonga bat ka ta ka kam ka ba nga snotana ka long ka jing shat ka lili ka la ong bat ka la thap ru ya la ki kti nga ru nga snotana ba ban shat ka long
kumta kalau ong hatu phim sngo benut se haba phila du no ya ka ki umat jong ka Catherine ki la jaw ne ki khmat ki jong ka hoi ngala benut hadu kata haba ngala du no ya ka kumta ka lili ka la yang joj na kata ka ka la shong bat ka la shim ya ki kti jong ka Catherine kalong ne am ya phi ba phin shat bat nga menta ka Catherine ka la pek ya ka ne ka khna rit bat ka la bat ru ya ki kti ki jong ka lili wat sngo e nganom la ban shat namar ba nganom la ban yang bat bangan shat kumta ka lili ka la kran da ka dur khmat ka ba phu samkhi ban ong ba ki sangti ki jong phi ki la ban shat ka khli jong phi ka la ban shat ka do nut ka jong phi ka la ban shat kumta ale ngan pen i phi kumta hangta ka lili ka sedang ban pen khi ki ti ki jong ka kumba ka la ka we ki ti ha ka er ka la pen khi ru ka khli ka jong ka na ka we ka benta ka we pat ka benta bat ka la khwat pelon suki pechane ngala ban shat ba ro simat Henry ki kijat jonga ki khi tang malu mala kumta ka Catherine ka lapek ya ka ka jingshat ka ba itanat jong ka ka khna rit hajan jong ka ka pung bat ka ladon ka e ka bala jia hangta ba ka ya de ka laba ki kti ki jong ka ka khi kat ba ki jingruai jong ka lili bat ki jingpun khi jong ka lili ki dang ya hangta kalapan khi ya ka terpeng bat ya ka khli ka jong ka bat ka ta ka sin ka ben kong haden laisnam ka snow ya de ba ka ru ka la shat lang bat ka lili hangta kane ka de ka jingshat ka jong phi nong bisar Catherine ong ka lili da ka sur ka bakaman ka Catherine ka lapet ya ki kti ki jong ka kat ba ka dang pen khi ha ka ta ka er bat ru ka la pen si sha ba kane ka jingle jo ka lili ka long ka ba dei ba ka la ban shat bat kane ka long ka benta ka ba thamai ka ba snotnat bat ka ba yo ru ya ka jinglai loi kumta ki umat ki bakaman ki la tuj na ki ngap jong ka Catherine kumta ka la yai pteng bat pen khi ya ki kti ya ki terpeng bat ya ka khli ka jong ka bat ka li ru ka dang pen khi suki jai hangta bat ka Catherine ka snoba ka ta ka jingle ka jong ka la pen sting ban ya ki a ka bla jia ha ki ni ki laisnam ka bla dap bat ka snow thu ba ka ta ka jingkhya ju ka do nut ka jong ka la sedang ban lik no na ka kumno fisngau la kali ka lili kat ba ka dang pen khi suki jai ya ladi nga snow im ka men sim ong ka Catherine kumta haden ju ka jingshat ka jong ki hapo jong ka ka pung ka lili ka la ya sha ka ta ka wheelchair jong ka Catherine bat suki jai ka la bo i ki kti ki berit ki jong ka ha ki khosiu jong ka Catherine ka la kran ka sur ka bajam nong bisar Catherine kini ki kjat ki jong phi ki shu yo thya kim sham la kedya satya kumta ki dang ap ya ka do nut ka jong phi bagala ban pen kot ya ki ne ba ro kumta ka Catherine ka la pek ya ki ti jong ka lili kat ba ka dang bu ha ki kho siu ki jong ka kam sngo thu ya ka ta ka jing kata Henry ka shu sngo thu tang malu mala phimut kumno kali ka Catherine haba phi men saw na ka jingjia accident kali haba ka met ka jong phi ka mong ka mensim jong phi ru ka mong kata ka jingbatai jong ka lili bat kata ka de ka badan hapo jo ka mensim ka jong phi haba ka mensim jong phi ka yo thya teng ka met jong phi ru kam trei kam satya ka Catherine ka lapei de ka jinglengo ya ka jing start jong ka ne ka khna rit bat phi perkhat ba phila ban pen kendit byang ye ka mensim ka jonga ka lili da ka dur khmat ka ba phu samkhi bat ka long nga don ye ka jingek ba ka mensim ka jong phi ka don mata hapdeng ju ka jingele ba kan yo byang ye ka jingkot hato phi sngo thu ne am haba phi phidang shat ka Catherine ka la perkhat ya ka ta ka jingkaman ka ba ka la don ha ka ba kam pat ju don menoru bat kata ka de ka jingshai ka ba don ha ka do nut ka jongka ba ka sngo thu ba kan sa don byang ya ka ta ka jing im ka ba shisha hoi nga snow ya kata ka de ka senjam ka ba ningkong ka jonga ong ka lili lashai phenwan byang ngin ya ai bam byang ya ki han hangni bat ngin sayo ru ban ya shat khambun ban ya ka ba menta ka sngi bat nga se thoru ya ki jingi thu khana ya ki ai ki ba snow tanat ha ka ni ka perthai ki badang up ya phi ba phila ban lap ya ki ta sa shi sin pat ka Catherine kala ko ngu khli bat ba kala don ru ya ka ta ka jingkerman nadu ba ka kali kendu ya ka jingjia accident kumta kala ong hooi lili ngan sa wan byang la shai kumta kat ba ka Catherine kadang pentulun ya ka ta ka wheelchair ka jongka hapo jong ka pak kumta kala sngu thu ba ka don ka ya ka ba kam sham lakmi linti ha kini ka laisnam kat ba kadang keman na kebenta jong kata ka lashai bat kala snoba kata ka jing im ka jongka kala sedang byang sashisin bat ba kala perkhat hangta ba bale ka kamla ban tip ba ka lili ka don ya kata ka jing ai sngo ba lingba jong ka jing pen khya ha ka ba om sham la don manu uban perkhat bat mudur ya kani kumta namar jong kata ka janmit
kaladon ka jingja ha ka ba kala penlong ye wei bo un sngo pla lada kane ka kamba ka jialong shisha kumta kat bau robat udah pen kre ye ka jingbam jamit ka fun ka jong u ka ring bat ka ta ka dei ka kong Henderson haringkat bat ka sur ka jongka ka balong pla bha ha ka ba kala ong ba robat wan sane kloi kat bala bat kala ong ru ba ka don ka jingjia accident hapo jong ka ne ka pap bat kata gade ka nong bisar Catherine bat hangta ki thits nam jong robat kila sange sipor balai jiayu hato kampat lele kumta kala jawab ngam sem latip ha karukom ka babnya Henry kidon ka to ka ne ki bru ka yu i ka wheelchair ka jongka ba ka per halor jong ka ne ka pung kumta kala perkhat ba kala tengkhu i ka khli ka jongka ka ambulan kala kit no ya ka hapo jong ka hospital menta hi kalong urobat ula pech sa kalili kadba kadang airong yang kata ka mitbam hapo jong ka kamrashat kumta kala pech se u da ki khmat ki bating san papa kala kren de ka sur ka bajam ka nong bisar ka tren kam sam la lele kane ka de tang ka jing tinju ba kane ka de ka jingwat ka jongi lahato kane ka kamba ka longmo ka basisha kumta urobat ula teliat ya kita ki shabi ki badon haga kni ka jongu ba ka jing sitom ka bajur kala jia hapo jong ka nong bisar Catherine kumta ka ka bangi ngeli kut ka la ban kut no hangni ula perkhat ba nga ngan salik biang hapatok bat ka lili ka salik phai biang ha ka jaga sumar ka jongka bat ka bakham sirkhai ka ne ka longba ula du no ya ga ka jingkular ka ba don kam tam jong ka ne ka longkmi nong bisar hapo jong ka jing bisar ale lili ula ong ni don kam ban lek menta sha hospital ngatip papa ong ka lili kala bu no ru ya kita ki let rong di baka kala bat hakekti kala ong ka nong bisar ka train ka don kam yangi palat ban ya ka baka ka don kam menchwa namar ba ka mensim ka jongka kala sedang ban kendit bat menta kala shapting biang sesisin Henry wat khuslai ki kamba kenja ha ka ba ki kim syam lakmi linti setia kumta kat ba ki ya mare sha hospital urobat uladwai baga khun ka jong u ka de ban long ka babiang namar ba lada ka lili kan nom la ban yarap ya ga ka nong bisar Catherine menta ya ga ka jing don kam palat ka jongka ba ka ne ka kamba kan GNM ya ka jing im ka jongka baro ka ne ka de ka jing tenju ya ka jing sedang ju ka jing ais ngobha jong ka lili ha ka de ka kamera up jong ka de ka hospital kala dap tang de ka sur ka basosi bada ki jingdu jinggerman urobat ula chong ha ka ta ka shuki plastic kat bau dang bat ya ka kti jong ka lili kat bau dang up ya ka ta ka khubor jong ka nong bisar Catherine ki babun ki bru hapo jo ka ta ka nong ba hawa ki osngo ya ka jingja accident jong ka nong bisar Catherine kilawan ban mare hapo jong ka hospital bar kila persang ban turekam kloi kat bala ya ka nong bisar ka Dr. Harrison kalawan lingba kita ki artili ki jingkhang da ga tur khmat ka badap da ga jing khuslai ga jongka ka do not jong robat kala kende haba uyu i ka tur khmat jong ga doktor ba ga dap da ga jing skosi kalong kumno doktor keli urobat bat ulayang kloi na ka ta ga jaka ka ba uyang bat ka Dr. Harrison kala paisau dong ya kita ki brug ba ap ya ka khubor saphang jongka kumta galong ka nong bisar Catherine kala tingkhu ya ka khli ka jongka bat ka wheelchair ka jongka kala poi sajan jong ka ta ka pum bat menta kam syam latip brushu yalade menta la kumba ar kenta ai ka jing snap jar ba ka jing susi kala pendap ya kata ka kamera paro urobat ulas ngoba ka perthai kala shat saudong ya ha kata ka klipmat kam lele keli ka Miss Henderson ha ka ba karu kalawan hapo jong ka hospital nin persangkat balak ban sumare ka ong ka Dr. Harrison Henry ka jingmen sau juga klik ka jongka pat la ban ong ya menta ba hadin arpo sau kenta ka la banang kamjur susu kumta ka don kam ban kendit menta na ga ka jing yaplar lim kumta ngenum la ban pendap ya ga kam baro ke bedon hangta ki sngutu ka ka jingmot jong ka ta ka jingkuran jong ga doktor hangta urobat ula phai bolo pecha ka lili kumta urobat ula phai sa ka lili da ga ba ula kmilenti ba unyu i ya ka jing shapting ga jongka lani ya ka jing sngusi ga jongka Henry ka dur khmat jong ga lili ka long ka ba jai bat ka baskam doktor ong ka lili da ka sur ka basai bat ka sur ka baskam ngala ne ban lik pek ya ka nong bisar Catherine ka Dr. Harrison ka lapek da ka jinglengo ka lapek ya ka renyang jong ka lili kumta ka long khna rit ka nong bisar Catherine menta ka dan hapleng jo ka jingpang ka bajurba on sha ban rung yano
Hanrei ngakular bangan yarap yaka ong ka lili de sur ka bejam. Bat ka laong ka don kam palat yang ban yaki ki kum tau robat ulabo iki kti ki chung u ha ki terpeng jong ka khun ka chung u. Ulaong lili khun be ngen haban ap hadu ba ki doktor ka daong ba ka labyang. Bat ka lili ka la kerngak ya ka kli bat ka laong papa. Pi ken mau ya ka ka banganga ong shaphang jong ka nong bisar Katrin ba ka mensim ka jong ka yothya. Hanrei menta kam syam la yothya hanrei ka la du no. Namar ba ka jingjia accident ka pensepting hadu kata-kata ya ka mensim ka jong ka. Kumta ngi don kam ban wat ya ka lat ba kumno ka mensim ka jong ka kan wan pai pat ha ka mat ka jong ka. Ngadon kam palat ya ka bangan yalam biang saliying. Barok kita ki bru ki badon ha kata ka kamera ban up kili ya pek ya ka de kena ka ba san snam ba kumno ka kren sapang jong ka jingpun khya bat sapang jong ka mensim kum bala kren de ki bru ki bala rangba don ka bala pek ya ka de ka jing ibain don ru ki bala pek ya ka da ka jingkerman batang kendiat ka ba perkhat ba kene ka jingle jong ka lili ka de ka lat ka ba khadu du ka Dr. Harrison ka layang sukijay what's no ki kindon jong ka de hospital kim syam la sya satya ya ki knarit bakendrung hapo jong ka intensive care unit lani hapo jong ka ICU Dr. mi ka sur ka bajam Nadine jongki baro klia phai hangta bat kliu ba udai David chon bat une udai unong ujor persya ya urobat haba pek udai ubru bla thaj bat ubla dap de ka jing snosi master chon ong urobat da ka jinglengo haba u hangni u David ulayat hapdeng jong kita ki padba ngayo sngo ba ka nong bisar Katrin ka yakendu ya ka jingjia accident lingba jong ka radio bat ulaong hangta ngawan hangni nagamta ban panmap ya ka ong urobat ngam syam la don ya ka jingit ong u David da ka sur ka bajai ngala perkhat ya ka ka bala je hapo jong ka jing bisar ha ka de ka tayo ka bala dap ha ka ba ngayo ya ka nong bisar Katrin ba ka bat ya ki spa teli ki case ha ka ba ngam pat syam la yu ba kan sim ya ka nu ko rai da ka jing sngo ko jong ka hanrei barabor haswa ba kan sim rai ka da pensong nong rim bat pek bha ya ki kot kisla bat sim ru ya ka rai ka balong kat kum ki kendan ki badon hapo jong ka ta ka kot Hanrei teng ka khun ka jong phi ka don ka jing thmu ka jong ka ban pen ko ya ka jing pang ka jong ka lingba ka jing ngai pumta u David ulapet ya ka lili da ka jing sngo buram ya ka da ka baw ong ba la da ka nong bisar Katrin ka don ka jing ngai happy kumta ngaru bat ong ba doktor hato kam don se ka lat ya ka ne ka khnarit ba ka la ban pek ya ka ne ka nong bisar ka Dr. Harrison ka la pek ya ka da ka jing artetin la da ngan ailat ya ka ba kan rung sepo kata kan salong persa ya ki kendon jong ke hospital namar ba ka nong bisar Katrin menta ka don hapdeng jong ka jing bom tibru bat kam tip hiru ya ka khna la ka dai nangno hanrei nga tip ya kata ong ka lili dai ka jing sngus kham bat ka mensim jong ka nong bisar Katrin ru ka tip ya kata wat la ka met ka jong ka yo thya ru bat kita ki long kmi temen ki badon hangta ki la syong ha ka jinglong ka jar bat na kendong jong kata ka ja ka ki la ong Doktor, ka ka jingma ka badon. Lada ka ni kanong bisar kam syam la kendit lanu ru. Bat phiru phinom la ban troi kam kumta ka jingmut ka jongka ru ka long ka basai bha. Kumta ka ni ka Dr. Harrison ka lapit saudong ya ka ta ka kamera ka basyong ki ki pajba ki ba ap ya ka. Haringkat bat ka dur khamat ka badap da ka jingkerman. Ha ka ba ka laong ba nalalong ka doktor menta lakumba lai post nam bat barabor ngadon ru ya ka jingai sapang jong ka jingstat bat ya ki dawai desin bat ya ki ki banga ngala pule lingba ka jingtip hanre ya ka bakum ki jingja ka jingstat sayan kam don jingtip tang san minute ha ka ba khadu kalong ha ka ba kani ka khna kala ban rung tang kuma san minute hapo jong kani ka kam kabala thya da kani ka nong bisar Katrin bat wat la ka taru ki bandon ki brug bala he balasan ringkat bat ka kumta urobat ula serpai ya kekti juga lili hato phiti kana sapang juga ni khun ba i jonga lili kumta ka lili kala phai sal u jong ukpa da ka dur khmat ka bating san kalong papa phiken mau ya ka ka ba i mei iju pindon kam pan kren haga por ka bangi ngi kendu jeng ki khmat jong urobat kala dap da ki umat haba u ken mau ya lagi jong ki kentin jong galok ka jong u pat kini ki kentin ya ka baka kala pindon kam haga por ka ba bha haba ka kamba ka ja namar ba ki brew ki don kam palat
ia kata. Bat kata ke deke jing sisa ong ke lili. Da ke dur khamat ke bapu samrki. Bat ka nong bisar Catherine ka don kam menta ya ke ne ke kamba. Kabalong kam palat ban ya ke nugu ke jing don kam ha ki sengi jo ke jing im ke jongka. Kumta ka Dr. Harrison ke la sya ya ka bakan rung sepo. Jong ke deke ICU harengkat be ukpa ujongka. Kata ke kamera ke long ke bejar-jar. Like no tangi ki jing sawa jong ki machine ke bedon hapo. Jong ke kamera. Kanong bisar Catherine ke la thia hapo jong ke jing thia jong ke hospital. Bat haba pe ke met ke jong ka long ke red ha haba ke thia ha ke ta ke jing thia. Kumta urobat uli yu i ka. Bahaga met ke jongka ki don tangi tiut baki wayar ki bara snok ha ki machine ki baper hapo jong ke kamera. Pat ka dur khmat ke jongka ke la kelan nadong shadong. Pat haba pech i kumba ka dur ke jongka ke long ke besuk ke besang. Ka lili hangta ke la kran bat ke la yat hajan jong ke jing thia. Klem ke no ke jing sngo shifting. Urobat ula yang hadin jong ke jing khang ringkat ba ke Dr. Harrison. Ula pech de ke jing khnyu ye ke khun ke jong u. Haba ka tur sajan jong ke nong bisar ka bom syam la tip brusu. Ka lili ke la kiu halor jong ke ta ka suki hajan jong ke jing thia ke jongka. Bat menta ke la don hajan jong ke ne ke nong bisar. Kumta ke la pech ke dur khmat ke jongka la kumba katu ke ne khlip mat ai. Hadin ke ta ke la bu ye ki kti ke berit ke jongka. Ha ki kti jong ke Catherine. Bat hangta ke ong nong bisar Catherine. Ke la krenda ke sur ke bejam hangta. Bat ke ong ngatip ba phenom la ban yo sngo da ki skor ki ba kinja do yang amenta. Henry nga kerman ba phin yo sngo ye ke jingkren ke jonga da ka do nut ke jongphi. Kumta kata ka machine ke badan hangta kadang sawa ye ke jingpa ke jongka. Bat ka nong bisar Catherine kam syam lakhi watang khendiat ro. Ngatip ba pi shifting beteng biang ke lili. Kasur ke jongka ka long ke bejam bat ke ba snoi. Haba pi ur hapo jong ke ne ke pak. Bat ka ne ka penken mau ye pi ye ka jingjia accident kali. Kadai ne kam dai. Kumta kane kan penken mau ye ka jing shifting ke jong pi. Haba ka met ke jong pi ka la mensau. Bat menta sasisen labu ri biang ye ka mensim ke jong pi. Kumta ka Dr. Harrison ka la peit ya ka ta ka klip mat ka bapla. Jong ka ne ka khna ka berit ka bala kren. Sha ka ne ka nongpang ka jong ka. I kumba ka ne ka jing kren ka jong ka ka long kumba ye kren bat ki brew ka bedang soto. Henry nong bisar Catherine. Ngakwa ye pi ba penken mau ye ki badon kam. Ong ka lili bat ka la shim bat kta ru ya kita ki kti jong ka nong bisar. Da ka jing jai jai. Hato piken mau ne am ye ka ka bangi ngi yesat. Hajan jong ka pung jong ki tu ki han. Hato pinaken mau ne am ya ka tu ka jing shai ba ka jing keman. Ka ba pi don. Ba katno ka jing keman ka don hapo jong pi. Kata ke jing buri namar jong ke jing shifting. Urobat ula kende ke sadam ke jong u haba upek. Ya ke khun ke jong u kat ba ka ke daya keren bat ke ne ke nong bisar ka bom syam la tip brusu. Ka mensim jong pi kam syam la don jing mong AA. Nong bisar Catherine. Kene ke de tang kata ke jing lik no sya kata ke jaga ke badum. Ka balalong kum kata ke jing du no ye ke jing dum juga mit. Henry ngala man yu i ya kita ki benta jong kata ke jing syai. Bat nga kwa ye pi bangan ya lam no sying. Kumta ka lili ka la khap rip ye ki khmat ki jongka. Bar ka la bu ya baro artli ki kti ki berit ki jongka. Ha ki kti jong ka nong bisar Catherine. Kata ka kamera ka la pendap da ka jing saat. Bar ka jing thaba jong ki rongsiar. Bawat u robat ukpa jong ka lili ru syam la tikna ye ledi. Ba pat jiu i meno ru ye ka bakum kata ka jing yu i. Ula yo snow ru ye kata. Da ka ba ka lili ka la ong ba. Phila baniu i ya ke ne lenti nong bisar Catherine pasiau ka lili kabala penlong da ki jingken mau ki bethang ya ka ba phi phila klet na bat kata ke jingken mau ye ke jingsat ke jungphi hagapor ka ba phi phirang khna kane ke jingken mau ye ka ski ka ba ningkong ka jungphi kum ka nong bisar haga ba katno phi dap le ke jing sngo kuman haba phila ban yarap ye ki bru kane ke jingken mau bethang ya ka to ka jing ai bam ka jungphi ya ki tu ki han hapo jong ka tu ka pum Bat kum juru ia ke jir khilang ke jonga bat phi. Kum ta ke Dr. Harrison ke la pech sya kini ki monitor ki badang connect sya ka mat jong ke nong bisar Catherine. Haga ba ka rukum tit jong u klong snam u jongka. Ulong u basuki bat u bom ti kenabha. Henry menta ulas dang ban kela bat ulas dang ban yobor. Kata ke jingpun selur jong ke lili. Pide ban bot ya ke lenti jong ke jingshai. Pidang kan mau ya ke ke ba pilong. Om tangganong bisar hapo jong ke wheelchair. Henry kum ke bru ke ba dap de ke jing i. Ka jingkerman bat ki jingpos new. Hang ni ki shimprek ti jong ke nong bisar Catherine ki la sedang ban penki. Kani ke jubab ong ke Dr. Harrison.
ka lili kala plit yagi khmat ki jongka bat kala phu samur khiru ye ka dur khmat jong ka nong bishar Catherine ga kwa ye phi ba phinkin mau ye ki ba kongsan ba ka jingjia accident kan omla satya ya ka jingla ka jong phi ba phinshat hanrei ka dei tang ka jingkala jo ka jingshat ka jong phi bat ka ne ka wheelchair kan omla satya ban bat ye ka jinglong ka ba pura ka jong phi hanrei ka su ai tai ka je phar ka ba phila ban pen khi ha ka ne ka prthai kumta ki nyumat jong ka Catherine ka sedang ban pen khi hangta wan biang sangi nong bishar Catherine ong ka lili kasur jongka ka dap da ka jing I bat da ka jing snow tikna snow bha wan biang namar ba ka perthai ka don kam ye phi wan biang namar phi don kam ye ka jing shat ka ba phi hab ban le to wan phai biang namar phi long ka banta ka ba kongsan bha ha ka ne ka kamba ka ba phla kindit ki khmat jong ka Catherine kalapek bon sin kalapek da ka jing artatin bat da ka jing lenga nong bishar Catherine ong ka lili da ka sur ka bakman pila kindit ka Catherine kala phai ala ka jong ka khli suki jai bat kala phai se ka jing ting shan jong ka lili da ka dur khmat ka ba phu samurkhi kala ong lili ka sur ka jong ka long ka bacham jayu haing adan pidon ha hospital ong ka Dr. Harrison kala mare ban check ya kita kishin bara pila ya kendu ya ka jingjia accident hapak bat pila tingkhu ya ka khli ka jong phi ayu bat kumno fisgo menta kli ka de doktor ka Catherine kala pai saudang hapo jong ka kamra jong ka hospital bat kala persang ban ken mau ngadang don hapak ngadang ai jingbam ya ki han bat ka lili kala pit hang ta da ka jing snow kulmar ka wheelchair ka jong phi kala hap no na ka mat ka jong phi u robat ula kran da ka sur ka jar phila long ha ka jing bom ti brew da bon kenta ka nong bishar Catherine kala pit sa ka lili da ka dur khmat ka ba snow phla bat kala ong ngala phos new bat ka ta kam sem la long kum ka ta ka jing phos new ba ngala du no ya ka ta ka jaka ka ba dum bat ngala yo snow ru ya ka sur ka jong phi ka ba phi phla khat yanga bat phila pan I yanga ya ka ta ka linti jong ka jing shai bat dei ru ma phi ka bala yarap yanga bangan wat biang ya ka ta ka linti ka ba nga ngala ja ka lili ka phu samrhi bat ka ong ka ta kam sem la dei satya ka jing phos new nong bishar Catherine teng haba ki breu ki mensau ki du no ye ka mensim ka jongki bat ki don kam ban wat ye ka linti ban lek phai se ka ying ka jongki kum ta ngaru nga wan hang ne ban yarap bat ban pin ken biang ru ye phi ba phin ken mau ye ka ne ka Dr. Harrison kala pe ya ga ka jing jubab jong ka Catherine da ka jing pe ru ya ka dur khmat ka jongka kane ka long ka ei ka phla kala ong ya ka nong bishar Catherine phila ba ne thu yanga ye ka ei ka bala jia baro Pisno thu ne em yale de hangno pidon menta kumta ka Catherine kala jubab ya baro kini ki jingkli khlam ba kla watang khendetru ka jingmot ka jongka ka long ka ba shai bat ka ba nap bat ka ne ka pau shai ba ka jumping ka jongka kam shamla don jingta ai na ka ta ka jing yapler ka jongka doctor ong ka nong bishar Catherine ngasno thu halade ba ka don ka jingphar ngasno thu ba ka don ye ka ta ka jingpun khya ha ka met ka jonga ka ba ngam pat jujia ha ki di snam ka belada Oh, namar pa ka day ka jingman sao ya ka kli ka jong phi. Na ka ta ka daw ka ta ka jingpang ka ba pipis ngaw kala bandon ya ka jingepar. Ka ta ka di ka jingpatay jong ka Dr. Harrison. Ka nong bishar Catherine kala krenga ya ka kli bat kala ong em. Ka ta kam siyam la day ka jingmut ka jonga. Nga mut ban ong ba ngalas ngaw klan ha ka donut ka jonga. Ngas ngaw ba nga don ya ka jingkerman bat ngala ban yo biang ya ka jingim kala ong. Namar ba nga don ya ka jingkerman hapo jonga. Kala pek sha ka lili bat kala shalai de ki umat hagi khmat ki jongka lili ka ei ka ba phi phla le na da ka jing em ka jonga ka lili kalar khi bat kala ong ngam sem la le ei phi nong bishar Catherine ngasya rap ye phi ban pin ken mau biang ye phi ba ka ei ka ba phi philong ba phim dei ban ken mau sa e ka ta ka jing so si hapo jong phi ka nong bishar Catherine kala persang ban shong ha ka ta ka jing thya bat ka Dr. Harrison kala yarap ya ka kumta kala penkhi yeladi kumta ka ei ka jingjia ka bompat jujia kala jia hangta kumta kala persat bat kala petru yeki kijat ki jongka doktor kala ong ka sur ka jongka kala dap tang da ka jingkman hangta ngasno ba ki kijat ki jonga ki don ni ka jingphar ka Dr. Harrison kala peida ka jing artatin nong bishar Catherine teng haba ka kli ka mensau teng ki bru ki perkhat wat ya ka ei ka bom sham la dei ka ba shisharu em ong ka Catherine da ka jing snows kam na snow thu ba ki kijat ki jonga ki snow phar
Kala pej sha ki kijat ki jongka ba ga dang tap kata ga jan jongka hospital bat hangta kala penlek jingmut ka kijat ka mon ga jongka kala sedang ban penkhi suki barok ki badon ha ga kamera ke lia pej kata ka bom la ban long ong ga Dr. Harrison ka Catherine ka nang kham penlek jingmut shu hangta bat baro artli ki kijat ki jongka kala khi hapo jong ki jan jongka hospital kat ba ka ga dang thya ha kata ga jingthya Lily ong ga Catherine harangkat ba ka jingjao joki umat nagi khmat ki jongka hatu ka ne ka jia shisha ka Lily ka thap ki ti ringkat bat ka jingkaman nong bishar Catherine ka mensim ka jongpi menta kala kendit haba ka mensim ka jongpi kala kendit pura kan sa penken mau ru ye ka mat ka jongpi bahkan sa trekam purano nang ni sakhmat kumta ka Dr. Harrison kala pej ya ka jingpen khi joki kijat jong ka Catherine bat ka ne kala penkendit hadu kata ye ka bat ka ne kala long persa katkum ka jingbatai jong ka bor sayan lingba jong ki dawai desin namar ba ubutlum ujong ka udai ubala mensau jurba kumta kamla ban long baka kan dangla biang ban penkhi iki kijat ki jongka ka Catherine kala pej sha ka Lily da ka jing sngongu ban da ka jing ai khublei ka bomla ban thoshu da ga ba kala ong ba lada omde ma phi ba philala ban le ye ka ba kum gani kam shem la jia ye ka jing im ga jonga kumne ku ba kalong kumta ka Lily kala kernga ye ka khli ka jongka em nong bisar kata kamdei kane kade ka jia le lang jongi baro arngut nga supun i phi ye ka ba phi de ban le bat ba phi de ban don do ye ka jingai halade bat phi philale ya kade ka kam ka ba shisha batang haden khindet kenta ki kijat jong ka Catherine kilala ban penkhi da ka jingkhlain bat da ka jingla ban te lakam ka Dr. Harrison kala mare wood ban tes ya kane ya ka ei ka ba ka ka le i baro hangta ba kane ka nong bisar Catherine kala yo byang ye ka jingkot ke jongka bat ka la byang ban penkhi ya ki kijat ki jongka em ong ka Catherine kala kernga ye ka khli ke jongka ngadon kam ban panmap na phi namar ngam syam langit shisha ngakwa ban ngait nadu ka donut nganang perkhat ba kata ke jingkular juga Lily ka de ka bomla satya banlong ngaladang perkhat ba ka de tang ka jingkran lamwir namar ka jingku slai ka bajur na ukpa ujongka bat ka khun ka jong u kumta ka la pej sha ka Lily da ka jing sngo phla bat da ka jing ai khublei hanrei Lily philapen i yanga yai ka de ka kamba ka ba ngamla satya banngei pat menta ka la long ka ba shisha bat ka ne ka jia ka de namar ba ki bru ki it uwei bat ka ta ka jingai ka jia wat ya ki ki bom syam la poi perkhatru ka nong bisar ka train ka la shong ha ka jingthya jong ka hospital khlam ka nu gudu ka jing master michal ka ka bala pengat kendon ye phi kumta shijunom la wengno ye kita baro bat om tangkata ngan pen skam hangne ye phi ban ong ba ngan sa penyo ye phi ya ka wei ka kam ka bathmai bat ka ta ka kam ka ba phinsayo kan sala ban pendap ban biang ye ka ying ka sam ka jong phi nang ne sakhmat bat om tang kata ngan sa penbit pen biang manga ye ki kot ki sla jong phi bat ka Lily ba phinyo ye ka bon ki jing mentoi la ka dei ha ka kot ka khya ha ki sgi ju ka jing im ka jong phi baro hangta ki khmat jong robat ke la jaw de ki ummat kumtaw lo ong kon nong bisar Catherine ngin om la shu ban su kliang bat ai khublei ye phi wat ai khublei anga ong ka Catherine ki khmat ki jongka ki la pej sa ka Lily hanrei to phin ai khublei ya ga ka khun ka jong phi ka la ban le ya ka kam ka phla shisha ha ga ba ka la pen kan mau yang i saphang jong ka jing i ba dei lingba jong ka ta ba ka Lily ka la ban pen khya ya ga ka jing pang ka jonga tang hapo jong ki lai te yo bat ka nong bisar ka train ka la yaj hapo jong ka ta ka jing bisar ha ka sin ka ningkong hadin lai snam hooj wat la ka dang pendon kam la uding du ba kan yaj suki hapo jong ka ta ka jing bisar hanrei ka la ban yaj daladi kumta ka ta ka jing bisar ka la pej da ka jing snapjar haba ki yo i ya ka ne ka nong bisar hangta hakmat ka shong ka Lily bat urobat ula phong ye ki jan ki ba thmai ha ka ta ka sngi ka ba ningkong ha ka ta ka kam ka ba thmai ka jong u bat ka Lily pat ka la phong ye ki jan rong stam ka ba phrnai ka bala penlong ya ka kum ka ta ka sngi ka bala phu itanat bha ka nong bisar ka train ka la shong ha ka ta ka jaka kum ka nong bisar da ka dur khmat ka ba phu samrukhi hapdeng jong uto pajba bat ka la ong haswa bangin sedang ya ka kam menta ka sngi ngadon bangan ong kata ka jing bisar kelas ngap jar hangta lai ta yo menchua kane ka khnarit ka lahika yanga ba kata ka kamba kanja haba ka jing ik ka kham kraw ban ye ka jing shapting
Kahikai yang ban ong ba ka jing pun kya kam syam la dei ka jing kedia jong kinu kishing hanrei ka dei ka jing kedia bat ka jing jano jo ka jing long ga kenjaman sim bat ka hikai ru yang sapang ki ba kraw ki bom la ban long sha ki ki ba la ban long haba ka don ka jing shania ba ka jing ngai uwei pat kumta ka Catherine ka lapet sha ka Lily da ka dur khamat ka phu samrkhi menta ngam dei su ka nong bisar ka barang syong ha ka tu ka wheelchair hanrei ngadei ka kinthei ka bang tip ru kumno bangan sat ha ka linti ka batmai ha ka bang ken mau ye ka jingkerman ha ka ba ki lalong ki sakhi yanga bat ki kamba ki beshisha kumta ka la shim ya ka ta ka wat bat ka la pai saudong ya ka ta ka kamra jong ka jing bisar bat ka la ong menta da ka jing bisar hok to ngentrei bat ban ya rap ye ki parabru kata ka jing bisar ka la sedang ka Lily ka la pasyo yu kpa ujong ka papa phiu I katno ka jing keman ka don hapo jong ka nong bisar Catherine pech saka menta u robat ula dap da ka jing phu samrkhi ban yu I ya ka jing le isen a jo ka khun ka jong u hoi khun ba I jonga ngayo I ya ka ne ka jing pun khya ka ba shisha ka Lily ka la kram da ki kentin jong ki rustan kam syam lalong tang ya ki ke balapra bakala ban troi kambyang hanrei ban pun ken mau ya ka jing im jong ki bru katno ka jing itanat jong ka jing im ka jong ki ka baki ki de ban long kumta tang hadin rubnai kanong bisar ka trin ru klayo ban ya tho songkurim bat weipat u doktor bat u sho jing I ya ka om namar ba klayo ya ka jing ko lingba jong ka jing pang hanrei namar ba klayo byang ya ka jing kan ha ka jing im ka jong ka kumta klayo ban shat suki da ka jing long ka bahu ser bha hakmat jong kita ki babun ko wan ha ka ta ka jing tho songkurim kumta u robat bat ka Lily kilapik ya ka ta ka jing shat da ka jing snow sarang ban yo I ba kane ka parlok ka jong ki kat ba ka dang le keman ya ka jing im ka ba thamai ka jong ka kumta ka Lily ka la kali ba kan long kum ka ta ka nongra suntiu ka jong ka kumta ka ta ka ji tho songkurim jong ka nong bisar Catherine ka la long ka ba dap da ka jing keman hadu katta kata namar baro ki batip ya kata ka jingjia ka lakwa ban poi sha ka ne ka ji tho songkurim jong ka nong bisar Catherine kumta ka Lily baru kpau jong ka kilalong ki bru ke bahasanda jong ka nong bisar Catherine ha ka ni ka sngi tho songkurim ka jong ka namar ka dei ka kamba ka kraw jong ka Lily ka penlong ya ka Catherine bagan yo ya ka ni ka klipmat ka ba kementam ha ki sngi je ka jingim ka jong ka bat ka ni ka sngi ka ba kerpang jong ka nong bisar Catherine ka long kum ka sakhi ya ki kamba ke ba phla jong ka ni ka khna ka ba san snam ka ba tip ya ka kerteng jong ka da ka Lily kumtaru haba ki bru ki ngej ya kinu ki kam ki bapla kumtaru kan ja ka kam phla ha ka jingim jong kinu ki du ki bru bade hangne u robat ula kedup ya la ka jong ka khun ka jong u ka Lily bat ula kenmau ya ki kintin jong ka kurim ka jong u ka ba kai ka la ong ba kinu ki kamba kinjia de namar ba ka jing it ka kham kraw ban ya ka jing shapting kumta ula pek ya la ka jong ka khun ka jong u bat ula pek ya ka nong bisar Catherine kat ba ka dang shat ha ka ta ka sngi ya tho songkurim ka jong ka da ka jingkanan ka bala ker saudong da ki babun ba ki paj ba ban sakhi ya ka ta ka kamba ka bala ja ha ka jingim ka jong ka lingba ka khun jong u ka Lily bat ka ta ka sngi ka ba kementam jong ka nong bisar Catherine ka la long kum ka sakhi ka kraw hadu kata ya ki ba bon ba ki paj ba ban tip ya ki jing shisha baro halor jo ka kamba ya ka ba ka Lily kalala ban pun khya pat ya ka ne ka nong bisar ka bala ya deko la kum ba lais nam menshwa bat nadu ka ta ka por ka Lily kalala ban le bon ki kamba nangta shakmat bat kani ka jithu khana kala kut no hangni kumta la da pisno tanat ya ka jithu khana bang anang wan ra shu shu ki weipat ki video ki badon ya ka jingmot bat ya ka khana ka sno tanat sno bha sa la ya ka ni ka video kubleshibun ta thadu bi kandu ha ka weipat ka video